Myntri Tnad kikam Jngohkai Pyrthei ubah sniaw bhalang dhar bat Myntri Tnad C&Rd ubah hamlet doling kilabu ya umau Nongrim Mentei ya hospitality kompleks bat kayeng trekam thamai ka thatlas ken C&Rd block ha ka jingelang ka balalong ha thatlas ken lik ya ka office trekam ka bathamai jong ka thatlas ken C&Rd block ontei ha ka jingpelut ka balai klor tingka ya ka hospitality kompleks ontei ha ka jaka ka bala ice ngobha ka Tnad fishery Syaka Tnad Jngohkai Pyrthei. Bat yak resort ontei haga jakak bala ais ngobha da ka mukla dorbar pelun haga jing pelut ka ba laipun riu klur tingka. Haba ai jing kren haga ni ka jingyalang uba sniaw bhalang ula pentip baka ni kan yarap ya kisamla jong ka district bat palat aspa angut kisamla kila ban yokam nak haki benta ba pher jong ka ni ka kompleks. We talk about construction of hospitality complex of Thalas ini. The project watak kuanra naga department of tourism. Kebiwan ke block building yang ni block waring gua mga kaman kani ni bah betigora o block de yui de bo dili kita umi gas de bo sabde di tin di extension the you the talk for what new buildings.